Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang. Ha kane ka por ba mynta, nga don ban ong ïa phi, nga don ban ïathuh ïa phi, nga don ban pynsngew, ban pynpaw hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Kiba ïeit ki jong U Blei, kiba ngeit ki jong U Trai Jisu Khrist, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ki nongbud ki jong U Trai Jisu Khrist, nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, kane ka jingim kaba phi im, kaba nga im, kaba ngi im ha kane ka doh, kane ka jingim kaba ngi im kaba mynta, kane ka jingim kaba ngi ring mynsiem, kaba ngi tan mynsiem, nga ong ïa phi, ka dei kaba kordor shisha, ka dei kaba rem dor ïa kaba U Jisu u la dep siew da ka spah kaba rem, kaba kordor ïa nga lem ïa phi. Phi long kiba siewspah ki jong U Blei. Nga long, ngi long ki khun kiba siewspah ki jong U Trai Jisu Khrist. Nga ong ïa phi kane ka por kaba kynta, kane ka jingim kaba kordor ka jong nga, kane ka jingim kaba kordor ka jong phi, kum kiba ngeit jong U Blei, ïa kaba ngin da aiti la met bad mynsiem ka jingim baroh sha U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ai kaba ngan nang ban ïohi lade, ai ba phi nang ban ïohi lade. To ngin nang ban ithuh ïa lade, to ngin nang ban sngewthuh ïa lade ba kata ka jingaiti lut jong ngi naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut jingpyrkhat, met bad mynsiem, kaba ngin ïohi ba ka jingim jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Trai jong ngi, ha ka kti ka jong U Jisu, ha ka kti ka jong U Blei, kaba ngin sngewthuh ïa lade, ïa kaba ngin nang ban tip ïa lade, ïa kaba ngin ïohi ruh ïa lade, ïa kaba ngin don ha ka jingpynïaid ka jong U Blei, ha ka jingsynshar ka jong U Trai, ha ka jingïalam ka jong U Jisu. Nga ong ïa phi kane ka por kaba kynta ba kata ka jingaiti kaba nga kren kane ka por kaba kynta, kata kaba ngi aiti lut sha U Blei, bad kane ka jingim jong ngi, haba ngi la aiti lut sha U Blei, ngin aiti da kata kaba ngi sngewskhem ka don ha ka kti ka jong U Blei. Bad kata ka jingaiti lut jong ngi sha U Blei da kata ka mynsiem, da kata ka dohnud, da kata ka jingmut, da kata ka jingim kaba ngi sngewskhem ka don ha ka jingpynïaid jong U Blei. Ngi dei ban sngewskhem kaba ka don ka jingim jong ngi ha syndah jong U Blei. Bad kata ka jingaiti lut jong ngi ka long da kaba ngi sngewthuh kaba ngi la shaniah lut ïa ka met jong ngi ruh ngi la shaniah ha U Blei, ïa ka mynsiem jong ngi ruh kaba ngi shaniah ha U Blei, ki jingmut jong ngi kaba ngi shaniah ha U Blei, ki dohnud jong ngi kaba ngi shaniah ha U Blei, ka dei ka mynsiem jong ngi ruh ïa kaba ngi la shaniah lut ha U Blei. Kum kata ka jingaiti jong ngi, kum kata, da kaba ngi theh lut, da kaba ngi aiti lut, da kaba ngi shaniah lut ka jingim jong ngi ha U Blei. Nga ong ïa phi kane ka por kaba kynta, kiba ïeit jong U Blei, kane ka jingim ka jong nga ka jong phi, wat shaniah ha la ka jong ka jingstad, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, wat shaniah ha ka spah, wat shaniah ha ka pyrthei. Nga ong ïa phi, kane ka jingim jong nga, ka jingim jong phi, kaba kordor shisha. Bad ngin shaniah ïa ka jingim jong ngi ka long ha U Trai jong ngi Jisu Khrist. Bad kata ka jingshaniah jong ngi da kaba ngi aiti lut. Ynda ngi la aiti lut, U Blei ruh u ïoh lut ban synshar, ban ïalam ïa ka jingim jong nga ka jong phi. Kane ka por nga ong ïa phi, kane ka khubor nga wanrah ban sam, ban pynsngew hapdeng jong phi. Lada don ka ktien jong U Blei hajan jong phi, pule lang bad nga ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Trai lyngba na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban pynsngew, kaba nga don ban pule hapdeng jong phi, kaba nga don ban sam hapdeng jong phi, kata ka dei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 12 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien kiba kordor shisha, ki kyntien kiba kdew lynti ïa ngi, ba pyni lynti ïa ngi ïa kaba ngin ïaid. Ka kren nyngkong ïa ka jingim jong nga, ka kren ïa phi kiba ïohsngew, kiba pdiang kane ka por kaba kynta. Sngap, ngan da pule, ngan da pynsngew hapdeng jong phi. Ki kyntien kiba ong kumne: Namar kata nga kyrpad ïa phi, ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid, bad ka pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long keiñ ka jingshakri kaba kynja mynsiem jong phi. Nga ong ïa phi, phi ïeit ïa ka ktien jong U Blei, phi burom ïa ka ktien jong U Blei, phi sngew kordor ïa ka ktien ka jong U Trai, phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, to ngin mynjur lang ban ong kane ka por: Amen, Trai Jisu. Amen, Trai Jisu. Amen, Trai Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi ïeit ïa ka ktien jong U Trai, ka ktien jong U Blei kan da kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba ïohsngew, kiba shahshkor, kiba ngeit jong U Blei, kiba ïeit, kiba siewspah ki jong U Trai Jisu Khrist, ki nongbud ki jong U Trai. Ktien jong U Blei ka kren nyngkong ka jingim jong nga, ka kren ïa phi. Paul Apostol ong kumne: Namar kata, ko ki para kiba ngeit, kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, nga da kyrpad ïa phi kumne, ba phin ïoh shem ïa ki jingisynei ki jong U Blei, ba phin ïoh mad ïa ki jingisynei ki jong U Trai, ba phin ïoh pdiang ïa ki jingbha ki jong U Trai, ba phin shem ïa kita ki jingbha ki jong U Blei, ba phin ïoh mad ïa kita ki jingisynei ki jong U Trai, ba phin ïoh ban bam ïa kita ki jingbam kiba kynja mynsiem, ba phin ïoh ban bam ïa kita ki jingbam kiba kynja bneng, ba phin ïoh ban bam ïa kita ki jingbam kiba kordor tam ha ka jingim jong phi, ki jingbam syiem, kiba kordor, kiba remdor. Kine ki long ki jingbam kiba kynja mynsiem, kine ki jingbam kiba kynja Blei, kine ki jingbam syiem ki jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Da ka spah ka jong phi phin ym lah ban thied ïa ki. Da ka bor jong phi phim lah ban thied ïa ki. Hynrei da kata ka jingisynei ka jong U Trai, da kata ka jingisynei ka jong U Trai, da kata ka jingïeit ka jong U Trai, da kata ka jingbha ka jong U Blei, da kata ka jingaiei ka jong U Trai, U Blei u ong ïa nga ïa phi, ngim donkam ban thied. Ngi donkam tang kane: shu pdiang, ong U Trai. Namar u ïeit, u sngewsynei, u ong to pdiang, ko khun jong nga. Haleluya. Kumno ba ngin ïoh pdiang ïa kita ki jingisynei ki jong U Trai? Da kata, da kumne, para bangeit baieit, da kaba ngin long ki briew, ka briew, ki briew kiba la aiti lut ïa lade, ïa la ka jong ka jingim ha ka kti kaba im jong U Blei, ha ka kti kaba don ka power ka jong U Trai jong U Jisu Khrist. Da kaba nga sngewthuh ïa kaba nga don ha ka jingkah jong U Blei, ha ka jingdah ka jong U Blei, hapoh ki thapniang ka jong U Trai. Da kaba ngi ïohi lade U Trai u kdup ïa ngi, U Trai u rah u thum ïa ngi. Da kaba ngi sngewthuh ïa lade ngi don ha ka jingkah ka jong U Blei, kata ka jingaiti lut jong ngi, met bad la mynsiem, da kaba ngi theh lut, da kaba ngi shaniah lut, da kaba ngi bret lut ïa la ka jong ka jingim, ba kata ka jingshaniah jong ngi ka long ym dei shuh hangno hangno, ha U Trai Jisu Khrist. Ban aiti lut ïa ki met jong phi, ïa ki mynsiem jong phi, ïa ki jingmut jong phi, ka dohnud jong ngi baroh, kaba ngin sngewthuh bad kaba ngin ïohi ba ngin tip ka don ha ka kti ka jong U Trai. Ngi don tang kane kawei ban ong, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng, ha ka jingim jong nga da long da ka mon ka jong me. Ym dei ngi la nang ban aiti kum kata. Ym dei ngi la aiti kum kata ka jingim jong ngi. Paul apostol u ong, ki jingisynei ki jong U Blei, ki jingisynei ki jong U Blei kin bud ïa ka jingim jong phi. Phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Lada phi don ka jingpang ka jingshitom phin khiah. Phi kynduh jingeh phin jop ïa ka jingeh. Phi don ïa jingduk U Trai un kyrkhu ïa phi. Phi shem ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Ki jingisynei ki jong U Trai kiba kordor. Haleluya. Ki jingbha jong U Blei phin ïoh mad. Phin don ha kita ki jingbha ki jong U Blei, ha ki jingïeit ki jong U Trai, ha ki jingisynei ki jong U Trai. Ïa ka phi la long kiba da aiti lut. Bad kata ka jingaiti lut jong ngi, kata ka jingshaniah lut jong ngi, kata ka jingtheh lut ïa la ka jong ka jingim kaba sha U Blei, khlem da sheptieng, khlem da kynran dien, khlem da sheptieng, khlem da kynran dien. La ka um, la ka ding, la ka wai, la syrngiew jong ka jingïap, wat sheptieng. Haba ngi don ha U Trai Jisu Khrist, haba ngi don ha ka kti jong U Blei, ha kaba ngi la shaniah lut, U Trai jong nga jong phi u dei nongïaleh ïa kita. Ym dei ma phi ban ïaleh, dei ma u keiñ ban ïaleh. Mano ban jop? Ka jingjop ka dei ka jong phi keiñ. Haleluya. Sngap. Kumne ong ka ktien jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid. Kata ka jingaiti jong ngi, kata ka jingshaniah ka jong ngi, kata ka jingtheh ïa la ka jong ka jingim kaba sha U Blei, ai kaba kan long kum kata ka jingkñia. Ïa kaba ngin ai kane ka met jong ngi sha kata ka jingkñia, kum ka jingkñia, ban long kiban aiti sha ka jingkñia, mut sha ka jingpynshitom. Ka mut sha kata ban shah ïa ka jingshitom, ban shah ïa ka jingpynshitom, ban shah ïa ki jynjar, ban shah ïa ki jingeh, ban shah ïa ka jingkthang, ban shah shibun rukom sha ka jingkñia. Ym dei ngi la shah shitom kum kata. Kata ka jingaiti jong ngi te, mut haba ngi aiti ngin ym sheptieng shuh te. Ngin ym sheptieng shuh. Ban aiti ka jingim jong ngi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid. Haba ngi aiti, ngi aiti da kaba khuid shisha ka dohnud jong ngi, da kata ka mynsiem kaba shisha, da kata ka dohnud kaba shisha, da kata ka jingim kaba shisha, da ka jingmut kaba shisha, kaba ngi da aiti lut. Kum kata ka jingaiti lut jong ngi kum ka jingkñia kaba im. Ynda U Blei u da ïohi ba kata ka jingaiti kaba shisha jong ngi khlem da sheptieng, ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Shisha kaba dei kaba pynsngewbha ïa U Trai. Shisha ka long kaba dei, ka long ka jingshem sngewbha U Blei ïa ka jingim jong nga uba ngeit, ïa ka jingim jong phi kiba ngeit, ïa ka jingim jong phi khun kiba siewspah jong U Blei, ïa ka jingim jong phi ki nongbud ki jong U Blei, ïa ka jingim jong nga ki nongbud ki jong U Trai. Namar ka thong jong ngi ban pynsngewbha ïa U Blei. Te ka jingpynsngewbha ïa U Trai, ban aiti baroh sha U Trai, naduh ka por, naduh ka met, naduh ka dohnud, naduh ki mynsiem, ki jingmut jingpyrkhat, nadong shadong, ha ka kti ka jong U Trai. Khlem da sheptieng, khlem da artatien, khlem da kynran dien, khlem da peit shadien, da peit beit sha ka jingkhraw ka jong U Blei. Da ka peit beit U Blei jong ngi u long bakhraw shisha. Ban aiti met jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, bad kaba long ba pynsngewbha ïa U Trai. ka long ba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingaiti jong phi sha U Blei bad kane ka jingtheh lut ïa la ka jong ka jingim ka long sha U Blei, bad kane ka jingshaniah lut ka jong phi ïa la ka jong ka jingim ha U Blei, ïa kaba phi sngewthuh phi don ha ka kti ka jong U Blei, ïa kaba ngi sngewthuh ngi don ka jingim jong ngi ha U Blei, bad kata ka jingaiti jong ngi ka long khlem da sheptieng, khlem da artatien, khlem da sngew sheptieng, khlem da artatien, ïa kaba ngi aiti lut kum kata ka jingkñia. Kum kata ka jingkñia ban aiti sha ka jingkñia, kum kata ka jingkñia ban pynshitom, ban shah shitom. U Blei u da shem sngewbha bad ka pynsngewbha u Kynrad jong nga, u Kynrad jong phi. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka dei kane keiñ, ba ka long kane keiñ, kata ka jingaiti jong phi, phin shem ïa kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem, kaba shisha. Katba ngim pat lah ban aiti lut ïa lade, katba ngim pat kloi ban aiti lut ïa lade, katba ngim pat shaniah lut ha U Blei, katba ngim pat theh lut ïa la ka jong ka jingim ha U Blei, katba U Blei um pat ïoh lut ïa ka jingim ka jong ngi, katba U Blei um pat ïoh lut ïa ka dohnud jong phi, katba U Blei um pat ïoh lut ïa ka mynsiem jong phi, katba U Blei um pat ïoh lut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, katba U Blei um pat ïoh lut ïa ka jingim ka jong ngi, phim pat shem shisha kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Phin ym shem shisha kata ka jingshakri kaba bang kaba thiang. Tang kiba mad, tang kiba mad kin sngewthuh ïa ka. Tang kiba mad shisha. Kane ka jingshakri ïa U Trai, ong, kane ka jingshakri ïa U Blei, kane ka jingshakri ïa U Jisu Khrist, tang kiba mad shisha kin tip haduh katno kaba kordor. Tang kiba mad shisha kin sngewthuh. Shibun ki long Khristan, bun ki Khristan ki long, hynrei ban mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai, ban long kita ki briew kiba la mad ïa U Trai Jisu Khrist, kiba duna bha. Namar U Jisu u ong, tang khyndiat kiba shem ïa ka, tang khyndiat kiba shem ïa ka. Kiba bun ki Khristan ki long Khristan tang ha ka niam, tang ha ka rukom, tang pyndep ïa kita ki niam ki rukom, kita ki hukum kiba la thaw da ka jabieng briew. Kim shym kohnguh ïa ki hukum ki jong U Trai Jisu Khrist. Kim shym ïaid ïa kaei ba U Jisu u kren. Ki ïaid pynban ïa kita ki aiñ kiba thaw da ka jabieng ka jong ki. U Jisu u ong, tang khyndiat kiba shem ïa ka, tang kiba mad shisha kin sngewthuh ïa kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Kin sngewthuh ïa kata ka jingshakri kaba kynja Blei. Kin sngewthuh ïa kata ka jingshakri Blei. Kin sngewthuh ïa kata ka jingshakri ïa U Jisu Khrist. Kin sngewthuh ïa ka kumno ban bud ïa U Jisu. Kin sngewthuh kumno ban shakri ïa U Jisu, kumno ban bud ïa U Jisu, kumno ban ïeit ïa U Jisu, kumno kata ka jingim kaba aiti lut, kumno kata ka jingim kaba shaniah lut, kumno kata ka jingim kaba theh lut, kumno kata ka jingim kaba la shah ha ka jingsynshar ka jong U Blei, kumno ban sngewthuh kaba ka jingim jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Blei, kumno ban sngewthuh ba ka jingim jong ngi ka don ha ka jingkah, ka jingker, ka jingda ka jong U Blei, kaba kin sngewthuh kaba ngi don ha ka jingkah ka jong U Blei, kumno ba kin sngewthuh ba ngi don ha ka kpoh ki thapniang ka jong U Blei, kumno ba kin sngewthuh kaba ngi don ha ka jingsarngiew ka jong U Trai Jisu Khrist. Tang kiba mad shisha kin shem ïa kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka ktien jong U Blei ka ong, ko para bangeit ba ïeit jong nga, nga kyrpad ïa phi na kita ki jingisynei ki jong U Blei. Phin shem ïa ki jingisynei ki jong U Trai da kaba phi nang ban aiti lut ïa lade, da kaba phi nang ban shaniah lut, da kaba phi nang ban bret lut, ban theh lut ïa lade. Phin shem ïa ki jingisynei ki jong U Trai. Phin shem ïa ki jingbha jong U Blei. Phin ïoh mad ïa ki jingaiei ki jong U Trai. Haleluia. Phin ïoh bam ïa ki jingbam kiba kynja bneng, ki jingbam kiba kynja mynsiem, ki jingbam kiba kynja Blei, ki jingbam syiem kiba kordor. Phin ïoh mad ïa ka jingim ka jong phi, ki jingbam ki jong U Jisu Khrist. Ha jaka un bam ïa lade, ki jingbam kiba bang u ai ïa phi, namar u isynei, namar u ïeit, namar u long babha. Da ka jingbha, da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong u, kaba ngi long, sngap para bangeit. Bad kata ka jingaiti jong ngi ka long, ai ba ngi aiti lut da kaba ngi shaniah bad khlem sheptieng, da kaba ngi sngew skhem. Kata ka jingshaniah, da kaba ngi sngew skhem ïa lade, kata ka jingaiti lut jong ngi ha U Blei khlem da sheptieng. Haleluya. Kan long kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, ka dei ba pynsngewbha ïa U Trai. Phin shem kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Ka dei kane keiñ kum kata ka jingshakri jong ngi U Trai, ka jingshakri jong ngi U Blei, da kaba ngi aiti lut. Kumba ngi aiti lut kum kata ka jingkñia. Haleluya. Sha kaban ai ka jingkñia ban long ka jingshakri kaba kynja mynsiem da ka jingim jong ngi kaba ngi aiti lut sha U Blei. Haleluya. Ba ngin im na ka bynta U Trai, ngin ïaid na bynta U Trai, ngin shah shitom na bynta ka gospel jong U Blei, ngin trei shitom na bynta ka kam jingpynim ka jong U Blei, ngin pynim ïa ki mynsiem kiba kordor, ngin pynbna ïa ki khubor kaba kynja Blei, ki khubor kaba kynja mynsiem, ki khubor ka jingpynim ka jong U Trai Jisu Khrist. Ngi ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pyllait im ïa ki mynsiem kiba kordor, pyllait ïa ki na ki kynjri jong Soitan, pyllait ïa ki na ka bor jong ka pop, pyllait ki bor jong ka jingdom. Ngi ïeng da ka kyrteng ka jong U Jisu, ngi pynpra lut baroh ki bor ka jingdom. Ngi beh ki ksuid ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Ngin duwai ki briew, ngin beh ki ksuid ha ka kyrteng U Jisu. Ai ba ka jingim jong ngi kan long ka jingkñia. Haleluya. Kata ka dei ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Ka U Blei u sngewbha bad u chem sngewbha. Kane ka khubor, kane ka por nga wanrah ban pynsngew hapdeng jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi kane ka por kaba kynta. Te shuwa kaba ngan shong nga kwah ban duwai na ka bynta ka jong phi kiba sngap, kiba shahshkor ha kane ka por kaba kynta. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap lem ïa ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang kiba ïohsngew, kiba shahshkor kane ka por kaba kynta, kane ka khubor ka jong me. Ïarap lem ïa ki ko Trai, ki nang ban aiti met lem mynsiem sha me. Ka jingim jong ki baroh kin da aiti lut sha me. Ko Pa baieit, ko Blei jong nga, ko Trai Jisu, da kaba ki shaniah lut, da kaba ki theh lut sha me khlem da sheptieng, kin ïohi ïa lade, kin ithuh ïa lade, kin tip ïa lade ba ka jingim jong ngi ka don ha ka kti ka jong me, ha ka jingsynshar ka jingïalam ka jong me kaba ngi don ko Trai. Pdiang na ka jingduwai ko Jisu baieit. Na me nga pan kane ka kyrteng Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïashem bad ngin ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Mynsiem U Trai ai ïa ki khubor kaba nga nang ïoh ban wan ban sam hapdeng jong phi na bynta ka burom jong U Blei. Amen.